Kawei, phi dei ban pynlait por ban beh jingïaseng. Ka jingim shimet shimet ha une u snem ban wan 2024. Ki don ka jingkitkhlieh ïa ka jong ka jingim. Nyngkong ïa kata. Bad phi don ruh ka kam, la ka jong ka jong ka kam ban pyndep. Ta kata ka kamram jong phi, khlem ka kam briew ym lah ban im. Hynrei phi don ka bynta la ka jong ka jong ka kam ba phin trei, ba phin leh ha ka kamram jong phi. Don pyrshah jong phi ba dang pule, ban kitkhlieh ïa ka jong ka jong pule, ban ïaid shakhmat shaphrang, kata ruh long kawei ka burom jong ka balang. Lada ki khun samla jong ka balang baroh khoit ki don jingkitkhlieh shimet shimet ban pule kyrpang, ban pynkiew shaphrang la ka jong ka jingpule, kata long ka kamram jong phi shimet shimet. To ïa kata phi lah, phi dei ban pyndep. Hynrei pdeng jong kata don ruh ka kam ha ïing ha sem, phin trei, phin trei, phin pyndep. Ïa kata ruh ka long kamram jong phi shimet shimet. Hynrei kawei, phi dei ban pynlait por ban beh jingïaseng. Te samla ha ka balang jong ngi kim long shuh ba dang duna. Naduh kaba 14 snem, 15 snem ter ter haduh 20, 24 mynne la ong. Eibar 24 snem la don, don ba tam na kata. Te ba ryntih lang naduh ki samla kiba dang 14 snem shaneng ban ïalam ïa kine ki para kiba dang rit, kiba duna, kata ruh ban ïalam shakhmat shaphrang. Te kawei kaba donkam eh ba lada ngi ryntih, ka donkam ïa ngi ban ryntih ban beh jingïaseng samla. Lada mynta katne ngut, 50, 60 ngut ngi don hangne. Lada baroh khoit ngi pynlait por, ngin bate ïa ka por, ha ka por long jingïaseng 1 kynta lane 1 kynta tam. Man ka sngi Blei don 52, 53 ka sngi U Trai shi snem. Ha ka por lait noh kaba long synod lane ba long presbytery district, hynrei dang ïoh kumba 40 tam, 50 duna ïa ka jingïaseng. Lada ngi minot baroh ban ïa beh ka jingïaseng ha une u snem 24, haba kut snem ngin ïohi ïa ki report kaba sngewtynnat, kaba kmen, namar ba ki khun samla jong ka balang jong ngi ki minot ban beh jingïaseng ha ka jingïaseng jong ka balang, khamtam ka jingïaseng samla, ban minot ban beh jingïaseng. Te kumta ka balang kan ïaid shakhmat shaphrang. Lada khun samla ki long ba tlot, ba jaituh, khamtam ba pule ïa ka ktien jong U Blei ruh, ki samla tang ba ka ktien jong U Blei kim bna ei ei, kim tip ei ei. Te donkam ruh ban pule ïa ka ktien jong U Blei, nalor ba ki bun kam ban pule minot ïa ka ktien jong U Blei. Nangta ban beh jingïaseng. Te kata ka la long ba pynkhlaiñ ïa ka balang. Te wat ai ba ki rangbah, ki longkmie, ki longkpa kin ong ba ka jingïaseng samla jong ka balang jong ngi kiba tlot. Hynrei nangne shakhmat ai ba kan long kaba khlaiñ ka jingïaseng samla. Te ïaleh pynlait por khnang khnang ban beh sha ka jingïaseng. Khamtam shu buh mynta la buh ïa program. Wat ïa program ruh klet ban peit, dei ban sam program, dei ban buh lypa ki record ba biang khnang ba ban ïoh pyndep ïa kato program ka la buh. Sa sam program, sa ïoh program hangne ka snem, ïa pyndep ïa program. Ym dei tang program, hynrei kumba la ong mynne ban minot u jingïaseng. Ai ba ngin ong kumne, lada khlem leit ïaseng ma nga ka balang kam long kaba khlaiñ. Te nyngkong nyngshap ngin kitkhlieh shimet shimet ba ngin sngew kitkhlieh shimet shimet. Te kumta baroh ngi don 50, 60, 100 ngut hapoh ka balang. Te Te kata ka la long lypa kaba khlaiñ ha ka jingïaseng samla jong ngi. Te kumta ngi kyrpad ba phin shim jingkitkhlieh ïa kane. Kumba pat ai kumba ong ka ktien jong U Blei, ki samla ki long ba khlaiñ. U Apostol Ïoannis, nga thoh ha phi ko ki samla, namar phi long kiba khlaiñ. Te ki samla shisha ym don jingwit, kano kano ka jingwit, lada ki long kiba kut jingmut, bad ba im jingmut ban shakri ïa U Blei, ki samla ki long ba khlaiñ. Te kumta wat ai ïa ki samla ki long ba tlot. Te lada kren bun kyntien eh ruh ngi lah ban klet noh, hynrei tang kata. Lada ngi minot ban beh jingïaseng, ngi minot ban pule ïa ka ktien jong U Blei, khnang ban roi, ngi ïohi ha ka por ba shim bynta ha ka Bible quiz ne kane katai ban kylli jingkylli. Samla ha Mawleng ngi ïohi ba ngi long ba tbit ban pule ïa ka ktien jong U Blei, ban pule lyndet, kiba donkam donkam khamtam. Lada ha kano kano ka por shu buh kum ha district ki khot ryngkat ryngkat ki samla ban pule duwai. Lada ngim don lypa ha ka dohnud jong ngi ba kynshew ïa ka ktien jong U Blei, te ka la shem jingeh, hynrei dei ban tip lypa ïa ka ktien jong U Blei ba kynshew ha ka dohnud. Te ka ktien jong U Blei, 11 lynnong, ha kata ka kitab Amos. Te ngi kynmaw ïa kato ka kitab jong Amos ba ong, ha khmih ngan phah jingkyrduh ha ka ri, ym ka jingkyrduh kpu lymne jingsiang ka um, hynrei ka jong ba ïohsngew ïa ka ktien jong U Trai. Te lada ngi pule lypa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud jong ngi, lada mano mano ym lah ban knieh noh, lah ka don ka por, ka don ka jaka ha kane ka kylleng sawdong jong ka ri, ha ka pyrthei, kiba dong ban pule ka ktien jong U Blei. Ngim shah ban buh ha ïing tang shu lap la shah kem. Hynrei lada ngi buh lypa ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud, te ym don mano mano ruh ban lah ban knieh. Te na jia kaei kaei ruh, lada ngi don lypa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud jong ngi, ka ïada ïa ngi ha kano kano ka por. Te ngi kyrpad tang kata ba ngin shim jingkitkhlieh. Shisha don ba ong ba nga dang leit klas, nga dang bun khreh kot. Hynrei don pat na pdeng jong ngi, don kiba la dep, kane ba pyndep ïa ka klas jong ki. Haba ki beh ïa ka jingïaseng, haba bate ïa ka por, ki lah ban bate ïa ka por. Dei ba pyndep ïa ka jingpule jong phi, hynrei ngi dei pat, ngi kyrpad ïa ka por ba ban pynlait por khnang ban bate ïa ka por ha ka jingshakri Blei bad kam ïing kam sem bad ki kam ki la tip ki don la ka jong ka jong kamram baroh khoit. Ki khlieh namar briew khlem kam ym lah ban im. Hynrei ngi dei ban bun la ka jong ka kam bad ka jong ka bynta ha ka jingim jong ngi, la ka jong ka jong ka bynta jong ngi. Hynrei ngi dei ban pynlait por ïa kane kham ban ïa beh jingïaseng. Wat ai ba kan long kumne snem ba la dep, 22, 23, ka jingïaseng samla. Kine kiba heh kum ma phi ïaseng ym don ba wan jingïaseng. Kine kiba long chairman ki ïohi ym don kiba heh ban wan jingïaseng, don tang kaba rit. Na kata ka daw ka tlot ka jingïainguh, ka tlot na dong sha dong ka jingdonkam jong ka seng samla. Lada ngi minot ban shim bynta ban wan jingïaseng seng samla kan long kaba khlaiñ. Te tang kumta ym donkam ban ïa bun ktien eh, te U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka jingkyrpad, ka jingïalum lang ha kane ka por, ai kan long kaba myntoi. Te nga ai khublei ïa phi ruh kiba ai jingmut ïa kane ban ïalum kumne. Te khlem ka jingïalum, khlem ka jingpyrkhat lang kam long kaba khlaiñ. Hynrei lada ngi ïa pyrkhat lang ïa kaei kaei ruh ka jingeh jong ka seng samla kam long kaba eh. Haba ïa bun, haba jingryntih, jingïatylli kawei ïa kaei kaei baroh khoit ngi lah ban pyndep, ngi lah ban pyndep kaei kaei ka kam kaba shah ha khmat jong ngi. Te kumta U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kum ki khun samla. Amen.